ke National People's Party kala yoban Pdiang Sngewbha hadu nyau Klur sau nyau lak kendai pesan hajar kendai spak nyau pesan Tyngka na lai pesan Ngut kibel no sniang Sngewbha syaka parti house nem beladep pat kini kelapau leng bak financial statement bat audit report na benta house nem arcar fly bala ai de ka parti syaka election commission of India bala soi de ka mehtab CA sangma ka badai ka national treasurer haka trek unai wieng arcar fly na pedeng live san Ngut ke jingno sniang kebabuan ka dei no ba removal shilla bola no adu sau Klur Tyngka bat buat pat du Yan Samuel ubala no nyup san lak Tyngka nalor kini lawan pat du ba Dominic Sutanga bat ke Meghalaya Cements Limited marsan pau lak Tyngka nang tau Mark Elstone ubala no sniang live san lak Tyngka umanjar ali na pathar kata West Kyrwoh Hills ubala no sniang arpau lak Tyngka syaka parti kiwe pat kicing sniang kilong apdeng ke silak Tyngka hadu nyolak tam bat kini kicing tep babnya kidon na website chung Election Commission of India hapo ka submission of contribution report for the financial year 2022-23 kumban syuk daw ba hindiat sngi kiladan ki kai phot khubor ki balak daw ba ka Meghalaya Cements Limited ka basnai ki daw bilat topsem klano snyang syaka NPP hadu san paulak Tyngka how nai wieng arcar fly kadur chung ka city rengkat ka tarik kepada shpau tarik nai wieng arcar fly kalau sapriang ikrensan social media ka step arpnyo trek kulan kot arcar psau bat kot kum kate ki city kadai bala pha de Meghalaya Cements Limited syaka NPP ban pentep baklano snyang Sngewbha san pholak syaka parti kat kum kate ki city bala pha syaka NPP laong bakani kalong ban pinsisha ba ka Meghalaya Cements Limited ka badan ni registered office Tyngka post office bat police station Lumshnong East Tyngka Hills nyau khandai lai REW North Meghalaya ka company nari India ka pha usnyang Sngewbha san pholak Tyngka da ka check number R0 hinyau Sunlight hinyau ka State Bank of India commercial branch Kawati ka city bolasoi du Amit Agarwal director ka pensai shushu ba ka ni ka chino snyang kalong kat kum ka section shispa prapuar jong ka companies act archa khalai ba lakdaw ba ka pan jong ka company ka dai AADCM 8079P kani kicing no snyang ka dei shibanai tam hadien ka huri hura ka blami Tyngka kata ka arp sau trek nailar archar fly hapdeng ki pajba ba ki bor pulit hadien ba ki ladon ki pajba ki bami ban persya ya kicing temu penlong ya kicing elang persngap pajba ban penyar ya kacakat rekam ka Meghalaya Cements Limited Tyngka hakateka sngi kat kum ka Kyrwoh na ki bor pulit ka East Tyngka Hills district laong ba katba kicing elang sngap pajba kadang ya syakman kinong ki persya ki badan hapdeng shispa hadu shispa san pongut kilawan ban pencot ik jingkier kata caka penlong cingelang bat penpraru ik syuki kilamut ban thang ik jingkier kata caka penlong cingelang ongga Kyrwoh na ki pulet kepala pengsan ban nakadaw ka cingdon lang ki kena bai kenthai kumta kemsim la penon kam da ka bor ban penprayu pajba hadien kani da cinge mir cimut apreng ki bor penia district kinong mikmat na Meghalaya Cements Limited bat ki bor snong lara penlong no ik cingelang shakwai pat ka caka ki pulet kila ong bah ka por arbje upai ba ulah turbiang syangni ke caka ke batamai da ke jing temu ban pencot ik jing don jing em badru ban pen mansau briu wadah pedeng ke jing kerpat ke bebun sin pen ban upai ba pen sngap bat sedang ban wanra kom snam da ke ba kawang mau bat bu jing mai ki nong snong ki bor penya district bat ki pulet Kyrwoh kamshim la kran syai bala kawang tiar kas bat bom lathi ki pajba hendrai klas syuong bala penekam da ke bor ke bai hap ban nempoi sy ke jing susi ban pen prai ki na ke bai lum kunhun bat benrap bakhandai Ngut ki pulit kila mansau henry gila don ki video ki bla pen i ya ki nong trai ke Meghalaya Cements Limited ki bakun shot ki pulit ban bom na phangi ya ki pajba be khi rengkat ki tien klem akor katrat pulit kala register mo kodumai ke ni jingcha hapo ki kendon ba fair ka Indian Penal Code Lumshnong Police Station na ki video lai i ki pajba ki bakwang mau ki bor pulit kat ba ki dang thong ki balai iru ban ki pulit kila bom lathi amtang shenrang henry wat i ki longkumi ru om tang kata gila don ru bun Ngut ki bala mansau na kicing sha bom lathi bat na kicing kawang terkas da ki bor pulit